Khublei ïa phi baroh. Ka phang kaba ngan kren ha phi mynta ka long ka kot ka lynti bneng. Kaei ka kot ka lynti bneng? Ha ka kot ka lynti bneng, i Lyngdoh Sad Dominic Jala SDB DD, bam kwai ha dwar U Blei, i ong: Ka kot lynti bneng ka dei ban long ka kot kaba ai jingim bad jingkmen mynsiem ïa phi ki paid U Blei. Ka hikai ïa phi ban ïeit ïa la ka niam. Ka don ha ka ïa u phniang jong ka jingngeit Khristan. Namar kata, pyndonkam ïa ka da ka jingriewblei, ñiewkor ïa ka jingduwai bad ki jingrwai kiba don ha ka, kiba ïarap ïa ngi ban pyndon burom ïa U Blei. Nangno ngi ïoh ïa ka kyrteng ka lynti bneng? U Jisu Khrist u la seng la buh ïa kane ka lynti kaba dei ka balang. Mathaios 16 dkhot 18 u ong: Ngan tei ïa ka balang jong nga. Bad u la ai ka bor ha u Petrus, u nongsharai ba nyngkong jong ka balang, bad mynta u Pope Francis, u nambar 266. Ïa kane ka balang la tip kyrteng nyngkong eh da ka lynti. Ngin shem ïa kane na ka Kam jong ki Apostol 9 dkhot ba 2, 18 dkhot 25 bad 26, 19 dkhot 9, 24 dkhot 14 bad dkhot 22. Ha ka snem 85 AD, ha Antiok, ïa kane ka lynti la ai kyrteng Khristan. Ngin shem ïa kane na ka Kam jong ki Apostol, ka lynnong kaba 11 dkhot 26, 26 dkhot 28. Na ka shithi ba nyngkong jong u Petrus, ka lynnong kaba 4, ka dkhot kaba 16. Bad ha ka snem 170 AD, ïa ki Khristan la tip kyrteng da ka kyrteng Katholik. La pyndonkam nyngkong ïa ka kyntien Katholik da u Ignatius Bakhuid. U Ignatius u dei u bishop ba lai jong ka Antiok hadien jong u Evodius Bakhuid, uba la shimti hadien u Petrus Bakhuid kum u bishop ba nyngkong. U Ignatius u ong, haba u Jisu Khrist u don, hangta ka Balang Katholik ka don. CCC 830. Bad ïa ka ktien Katholik la pyndonkam ruh da u Cyril Bakhuid, u bishop jong ka Jerusalem, uba la khlad ha ka snem 386. Kaei ka jingmut Katholik? Katholik ka mut salonsar, namar kine ki daw harum. Ba nyngkong, namar u Jisu u la wan ban pynim ïa ka pyrthei baroh kawei, bad u dei u khlieh jong ka balang kaba u la seng. Bad ba ar, namar u Jisu u la phah ïa ka balang ban leit ïalap ïa ka khubor jingpynim sha ka pyrthei baroh kawei. Mathaios 28 dkhot 19. Para bangeit bad paralok parajor baroh, kane keiñ kata ka lynti. Nga ngeit skhem ba haba ki stad Blei jong ngi shuwa ban ai kyrteng ïa ka kot ka lynti bneng, ki ïeng halor kane ka nongrim, kata ka long u Jisu u la ong, nga long ka lynti, ka jingshisha bad ka jingim. Ym don uban poi sha u Kpa lait da nga. Ïoannis 14 dkhot 6. U Blei un kyrkhu ïa phi baroh. Khublei shibun.